Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Jadu ayusya yang akila aduba ngam tipshu ye kadum kasya kilam kiwa kimadan dena marjong ki kisim kida kemarian kinyai yang seki long balakre lupa wajing imru kloi banpa jadu ayusya yang akila haduba ngam tipshu ye kadum kasya kilum kiwa kimadan dena marjong ki kisim kida kemarian kinyai yang seki long balakre lupa wajing imru kloi banpa Kinong ruai jong keri kasi jentia harengkat kinong akplim. Kila penpau ye kejing ngolem halor kejing klatno jong uwe ni kinong ruai bapau. Uba ar worok pedi. Kinong ruai kibala kamrim kum uba ar monat syabong. Uba Justin Ison lembat kiwei pat. Wat lakim la banyedon rengkat namar ka jinglong jingman jong kene ka pertai. Henry lingba kene ka kubor kilapha ya ka jing ngolem syakalok kikon badru sya ki bahayeng hasem baro ki balamat ya ka jing ngok thang halor ka jing do no ya uni urangba kuble ye pi baro mangangadi ba Justin Aisun ngalayo kendit kubor menne hakaba mangangalayo sngew kene kubor ba way na ginong ruway uparlok ubang ijiyar wailang mensyuam syua uba RW warok di ilaklano na kanik slapte katukan ni halor iba warok di di way na ginong ruway babah kasur ubriu basngaw tanat ubriu baparya paray bar ubriu babahaman si ngila juyar way lang bat nga nadu kita kipor jong kisnem kiprap hukli haga ta kipor ngidang yetem yar ruay bah hapo ka klop ngap kabay kiong ke MSCC Club bat kata ka club kadai ka mongap Social and Cultural Club ting ila yatem ha kita kipor ban mai la long nong ruai ha kita kipor mangidang ya khna idang ya samla ila yatem bat i keleng ila ju ya leidru ban ila yatem syadu syamau kerwat ha kaba ngi julej borobor naka klub mongap ban lej penyelek drama syamau kerwat ban yarap i ki parlok seti ki bakwa ban bakwa ya ki jingarap jongi te kumta ngile lej ban yelek kai drama syamau kerwat ban yatem ban yarwai seti bat kelalong kapor ke basung tenat bat ke basung komen hadu kata-kata itu kapor bat kumju hasinong ru habadon ginu ki function ginu ki program
ngila juya lek ya temlang barobor. Namar ha kata kepor ngia salang apa mongap tehi nga hang tu hamokanan marbisu bat mai sa hamongap. Te hadin katu mga ngalapoi khan o sini syaribhoy syanong po. Te mai ru idon hanong po hakate ke jekat haka office jongka election commission office. Te kate ka department kala jukot yang i borobor haka ba manging ye lek ban sim benta na ka benta ka enrollment campaign ka ba ngi je baga tigi department ka penlong haka leng ki jaka jongkani ka constituency nong po habaro kini ki area jongkanong po ki sentar ki behe kum ka mau hati ka nongpo ka umsning ka pathar khama jirang ka bornihat bat hakleng kini ki jaka bawro pdi ngilele ruai lang bat nga laju pentem ye ki jing ruai jungi haman la kleng ki jaka te kumtu ngi juyele yatur keleng lengba kani ke election commission ka bapanlong ye ke epic enrollment ka sweep program bagi ong te kumta ngilele ban ruai kumnu baki briu kin kor ban sim ye ke epic joki ban panlong terteng yeledi na ka bada ke epic ha ke election commission te kumta ngi juyele ban perform ya kini ki program kat kum ke jingkhot na ke election commission tenrei menta kansan menta kani kesngi ngaliyo penban ye khubor ban ye sngo ha ka ba ibawar opdi ila khlano na kani slapte kham menchua katukat ni ngaliyo sngo ya ke jing sitom ba ibawar opdi don ha pedeng ke jing sitom henrei ngi khlemi olat ban lek ban imi namar ba hagani kajing don jongani ka covid nangta sekeni ka lockdown hakaba mangi ngim yo la chu banyali sharum chane ti kumta kansan la shu yo starmenta kasni ibawro pedi ide ru we ubangi dang don kajing yadei kum ubahi hasam kum ukendum ubasyong kha ya i para jonga para kur jonga hangte hamongap te ngidang yadei kajing yadei kan te henrei hakani kapor ngam sudon isu ban ong da kum noru setang ban ai kajing khublei kit bokit ruang na ka benta te para ki persa ki baladu no ya lau jong kupah bar kumju na ka benta kari bak jai ban riu chungi berkuwei ki baladu no yau niu kaitor simpa simsong ubla jurwai pen sngu tenat tegi surwai sngu melung bapen kemen ye ki kun ki hajar ka beri gu nyu trep ti kumta ngadon satang kani banong ba waro tolisuk disany shalau nung bu nung thau burom ye pi ubla ai kasap kapong ye pi kabapila pen subha ya ke imlang salang shibune bato uble trakan rat un ai ke jingja thai bam jukot ya ke mensim jong pi ha ka hima bdeng ke jongu kuble shibun amen daga mensim ka basmukhya napau ka jing sumupang nut nagamta ka jing khlat na kendit jongi ba warok beri way na kaitor ba paunam jong kari kasi aga jing isa arang yo banyak kendo yu jing klap no jong i ma kirias walang dang hakikat tu kan senen benta dan ngam sumpai berkhat ba uni kaitor undai no bat kalong jing do tang ya senang mau ngap buat ya kari ke jai bendri brok way kumjur ngasim kabuh kani khap
ban penpau kajing ngulem bat kakit bok kit wang yu ba rana khar kongor bodon mentah kajing thiapang na kata jangan ni khlam mi lenti ba unsayo na kajing koi kajing khia bat nga ai ru ta kajing duai ba kini ki mensim kini bala lek no ru ba kin yo ban lek su ban bam kwai dwa jong blai na kaliang jong kariti academy ipen pa kini ki kajing sngo lem jong ni na banta kari ba kalong ka jingdu ka bakrao ya gari khasi jan tia war kawai bar khamtam ya kitu kiru e jingwai ki bi jusul tunat bar sangap e jingwai ki jong i ka jingdu kamlong tang ya yeng kasam nasngo bakalong ru yang asimet kumburiu ble ithu bhabat iru nadu kisnem khandai punyo kawangla record ru kumba nyau pratli ki album ki jong i Barki jingruai, barki album gilang ibaya yo, iba baro ibariyo ki sutunat bersam. Tina kaliang ke jonga, naka yeng kasem, bat naka tim jonga studio rhyme separo kawai. Ipa kani ka kubor sengulem syafi, kung ka yeng kasem, di ikong, ikon imapi, ibang itu bahay. Bat kumjuru ikibayeng basem baro. Tu play jong ka jing suk unpa yaw mensim jong ka jing pentengen ya yeng ka sem ka jong pi kumha ka ni kapor ka bangi kendu ya ka jing sosi ndrei bat ngai scam bai mau ro pudi na chalendet inte ka jing kerku kar hai ya pi ha ka jing im ka man ka si jong pi kat pi dang ron ha ka ni ka sla por thai leit suk mau ro pudi rest in peace. Pau ya kejing slow diau kalau kejing klano je bawa tadi boleh nanti perlok kejing syau bang ya wailang ba waro pede banna akapor bang ya wailang hapo akapor bang arwai por dio ru imat kede itu por bang ya wailang ten ya wai kaset ru kede itu por di bawa waro pede ru stand mai kaset Tenda yung bawar o pre palong pele jimut wala kami kam teng manwai sa babon wisnong gitaw di konsert ki or perbi khambun ki kaset panila te ke jingelong prolog benar bawar o pre ni si kendu si kren di kumtu tingkat tenda ke jimdu ke jing klano ajo mata kasi kede ke bangangam si kami genting am si mudur man kalian jonga apa ke jing sore sebayin kasen ni bar kaju apa kalau ke jingdu ya ke jing jumi kena wai kasi ibarang dan duna si na ai ko bas ulam nam sa yi bawaro dia ibam dan shu ni sla partai kembang latip yo cikte ba dan shu te ke jinrai ki bang jirai bat ni kin sa kan mau bat dan hi ban ong ni kapor te lek sok bawaro dia hal sok hakiti jung jisu kalong kajing duk ke bakhramo kajing klatno jong i bawaro padi mangi khot i bawaro ngalai thoi la slam ki post na menta ke train kang langbat e ti usnam ka khandai spa khandai tu ka baki redo bet ki le byang tu ka jadu ayu tengai rap e ki harmony sa tu ka dan koi ka jirwai ti pala penmi dah ni ka lemon co-production yung Peter Lim palok jonga ti kapan pa ko jing smo si ka bakhra mo i ba wala inong ibreu ba pasnal ni trekam inong ibreu itna ka jing long smoret ka jung i ti kalong ka jing do ka bakhra yang ngi do ki paranong roi ki paranong snap ki baju e bas snap stana ki jira jam bawro ti ha ka jing solam ki bahaya ngasam ka jing ni bawro juru ki doai bo blen ai ka jing jo jat hat mam chukot wat kum juru ingi piwai ki paranong rai bang in ye kan mau ki surjur mai ki ba ai bawro ila no senyam hakim lang kasalam
kalong ka ege ba susi ba ka ba mission la poi berkat ba ka ba uwe ni ki kai to jong kari khasi jentia ba it e ka jongi ka ba ngi jukhat ye iba arwa ro pede hak ba ila klat no na ka nek sla perthe kalong ka jing du nong ka ba khra om tang ka yin ka sam ka jong i re yang ngi ki ba it ki ba thon ki jong i ba kham tam e ya ka jela hi bro uwe namar uwe ni ki kai to bala rem bala slam bala no sinyang ru kham tam hak rawai ka siaw deling ba ki jing rawai ki jong i lapan ketik bat ta iki do nur ki jongi wat ni ki nong rwai ru deling ba ki jong rwai ki jong i ba niyo man sem na kapor sha kapor bat ngajukan maru ki por ki bang ngadang let school ngaju skap iki jong rwai ki jong i jadu ayusha bat ha ki por ka ba pan ta ini ki jong rwai ki jong i kade na urundang ba bat bathiang ki jong i bat ngit scam ru ba lingba ki jong rwai ki jong i wat hadu menta meneru baro nyai kan mau sa iki jong rwai ki jong i nginam klat shu lanu bat dit sok shadwar ulay bat to dokar khu yangi pranong ruai ru ba waro pede bat kham tam e ulay na pentengan ni ka yin kasam ka jongpi ye ki khon di jongpi kumba pilong uwe ni kinong ruai bla pa ka ne ka ri khasi ba e ka jongi ba ni scam ba ki khon di jongpi ru kin buat kin pet nyuk salam kumba pi alam di ki bat ngajukan maru ba ka por ba piwan ba ne kendu ha ka por ba piwan ba ne recording ha po studio jongi ki por ki banga ngale ruai ngaju kendu e piju senang yang piju aiman siam yang bat pilong sha way na ki kaitor uba hikai yangi kamtam ni lingi long hadien pi ade ki long shwa ba men shwa pitep ya hakano ko kom pitep kumno ban senang pitep kumno ban pen i yangi ba ngiru ngin la ban pen buat yikinuk sa ki jompi bat ngajukan maru ba pirwai to ki jumrai shwa ba pin salet ban sumaria de pirwai pile ko wa to ki jumrai upai laksiar pi ong yang to kapor bang ruai kini ki jumrai namar ba pen ki embiang namar ba ki breu kini yo biang ban ngap ki jumrai ki jong i te ba aro bre ngamdan kentian ban ong bat let sok shudar ublei to kor khu yangi bat shosok le shibon apa ngalai i haka social media syafang gejing klat no jong i ma waro pdi ngala so kendet i threat nambar ngam simpoi perkhat bakan jia kumta ngala ji asngau ye gejing ruwa jong i haka alun di radio wat kumju ru haki kaset pat kilong gejing ruwa ki basutanat sibun ngam perju ye kendo i Henry ila juruai haki film ki bangala ju sim mentah kalong kei kapasmusi bat kajing dunong ya kejaj benriu ki jingruai jungi kin salong kum ki molenai ki benum lip syu lanu bat nsapertu iki da kejaj benriu jungi junong ngai ke jing solam syaki bahaya ngasem bat kumjur syakaying jungi halor ke jing do no jengki yai ngadap daka jing songsi ka bakharau bangila do no ye ba waro pedi ibalong iwe naki kaitor bala pau bat bala no sinyang haka kamruai kamtem lagi jing ruai ki bakit jung mot hadu kata bat kumju hiru ngala he la san daka basngap ka jing ruai jungi ila ai mensim yangi bangin jam syakaman bat kakermen bat duai ba ublei unang ay kaman sim jong i ka jingjat hat bang jukun bat kumju hiru ba unang yai pentengan ya ka yeng kasam jong i aso ban penpau ka jing sosi ka bakrau habang ayo ka khubor ba iwe na kinong ruai jokari jong i ibala paunam ha ba ibala khamrim ita ima waro pedi ila khla no anagani ka perthai bat ima waro pedi ilong ru inong prat nanti na ka banta jongi kinong ruai ki bakham hadien bat kalong ka ka jingdu nong ka bakrau na ka banta ka ri bat ka chaj ban riu ka jongi na ka liang chonga so ban ong bangim la ban lait na ka ni ka ain ka bo bleu labo handai nga kit bok kit riang na ka banta ki khon ki kiti ki bahayang ba sam jungi ke New York ka met ka koi bakhya da ka jingkar khu ble na jorong ble shibol kublai pi barok ki parlok mangai mahe request jong ka bati CTV ngi dap dak jing snosi ka bakrau ban tip halo ka jing khlat no ka jong i ba waro pri bri we ki nong rwai i blan no sha usnyang uben he jong rwai ka siaw ka put ka tem
Ti hakabakum kani kapor hakabakum kani klemat ha padaing ulu odum ubawan ban ka ya kayeng kesam ni shemi kani kala ban ai ke jing skolam ya kayeng kesam kabala du ilo jong kupa ukurem ukni bad hakabakum kani kapor hakum kani klemat ka jing yet baka jing suk ka baka jablay kana nang kalam bad phi kum kayeng ki mat ya kani jing thang habakum kani kapor bad dei tang uhi balap pentingan ubala ban ai kita kan jingtingan nadut tenrai nadut telong joko donut teman sem ya pi iwe kum kalong yeng bat kum ba i ong hi ba waro pede mo ha ka wen ki jingrai jadu ayusha yang ngi ba pila ai ngin sa ha ka jingkan mau ling ba ki sur jingrai kana mat ka buram usinyang uba pi pila no kan sa bat ngi shirta dalilai kanam le no le suk halaki kiti ukan rat hang ta kan ke jing suk kan jai tat dinge syambiang bat phi halendat kilo pernai ka basnom ki adu kata alon ka kubor ka bang yo jing tip ba i awro pli la khat no na kan ka sla partai namar bang adai wei bu jisnom tenat ba bat snap ya ka wai ka jong i mana ka wei bat ka ju ka por ngadai wei wala yo lan ban ak ka wei ka musi video wali ka wai jong i ka wei ai ka steng jing no kan dong te tang ka wei kwa ban pha kan ka khubos ngolem sha ki bahayeng ki bahasem ka jong i bato uble try kan ra undang lem rangkat lem bat phi bat kunju ru ya i al waro pre bato uble try kan ra un ai i ka jaka ka pakar pa te tang ini ki khubon khubli shi Hagapor bangadang khana unswa ngaji sang berbor ki pramarjan ki jutem be ke jingro jing ba ar boro pdi kalong ke jingkin det ba ke jingdo nong ke ba kraw hadu ta ya ke jela khamtam ya ke jet mriu khasi jentia jungi namar bai ba ar boro pdi inde kai tor paunam ba na ke jet mriu jungi khamtam mi ke jingro be rwai bar ki kintian bi thau kalong ke nong rim ki ba shongkia berbor ti hoat kecing menjing ibu ibu beriu bagi update i aku bagi kesini. Pada kini kapor nasi begini kalat menai ke kabar solem nak benda ki bayang bahasa baro ki kon kiti kurim buat baro ki bayet beton jungi. Mau beli try kendat unang sumar sukari pi baro kam tamu ai kecing saya jiklan buat ukur ku ya ke yang kesam pi baro. Bat kerpang ke kabar jatai mensim nak benda mensim jing ba ar baro pede. Ban mat ya ka jingyap kedai ke ba tenten kun ki kun ban riu nimla ban priang henry nimla ban lai na kata baro kedai ka jumbu pe ki jumbu ranti jumbu play nong bu nong thau bala thau ini ha ka ju ko por na ka lem jona ngapan pau ya ka por solem syaki bahyang sem jong ba ar waro kedai bade nong rawai bo pau nam jong kari kasih ba jantia bat kumju apo kari jela Meghalaya jongi baro kawai na kalyang jonga ngayo ban simbenta kawai ka jingrawai jongi ka ba kerteng ka jingim nong kendong tang hakine ki senam ki paladap te na kalyang jonga ngapan pha na pha ya baro ki bahyang asam kani ka khobor ngulam hoat kari tang ka khobor ka bangala ban pau long baga sintur ka bangakran ndai da ka mansim ka banga it ya baro ki bahyang asam lengba ka jing itu ya ka kerteng ba kadur jongi ba waro pade na pha ni khobor ngulam to ka mansim bat ka met jongi kan song ja thai ba klei por nga penpau ikani ka jing songsi ka bakrau halor ka jing klat no jong iwe na ki kai tor jong kari khasi ba ik ka jongi i ba arwaro pede kalong sisa ka jing du nong ka bakrau ya ka jing klat ka jong i kumbang ite ba ide iwe na ki kai tor ki pau ha ba tam na kleng jong asimet hi ngayo ki jing hikai ki sibon na i lengba ki jing rai ki jong i ka jing thau jing rai jong i ki kenten ki jong i ban karukom ruai ka jong i ka long nuksa yang bat ngajubut ya ka nuksa ka jong i tenamar kata kalong sisa ka jing sungsi ka bakrau ngapan pa ka jing sungsi hakane ka por halor ka jing klat no ka jong i bat nga airu ka jing snolem sa ki bahaying hasem jong i ba aroro pede ba hoat kum ki breu ngidap da ka jing sungsi ka bakrau henrei kine bro ngitip sai ba ka dai ka jing bu renti jong u trai nong thau jong i ba ngimla ban le ei ba baro hi nangi ni hab ban le chalau trai sisin ka sngi ban habang iwan sa kapertai iwan da ka hukum ka jong blai bat ngin lai phai ru sha u da ka hukum ka jong tang kata ki ka banga kwa ban
มันสงอกันกับปอร์บัดบันไอกับจิงสงเลมชพีกิบะยิงฮัสเซมกิกูร์กิจาจงอีบาอารวารปเดบาอุบเลยอุนดังกระคูยาพียากยิงกับเซมกับจงพีอุนดังไอกับจิงตังเงินฮัลโหลกับยิงกับเซมกับจงพีกุบเลยชิบุนNgan len lagi yaki jing shisha ngam tip lasi ni tin shetla daladi aladi haladi tura yujik ba shisha amdan nam kai ya kalawai lagu mezhan tang hati jing subat yang berlana ngan leladi yaki jing shisha ngam tiplasi nikin syekla daladi aladi haladi tura yajik basisya amdan nang hikai ya kalawai lagu menzhab tang hati jing subat yang berlana